Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini ilong ki khubor ba menta kasngi. Ka kinhun jung ka senjuk wa he snong region tia hende kasngi gilalet ban ya kendu yo menteri rang ba ka jela ukon rat sangma banda wa halor ki babun ki issue na ka benta ka than. Ka wei na ki mat jing dawa ka ba ka senjuk kalapan pau ka long halor ka jing persya ban bu iki smart meter haman la ki thliu ying. Kawai par ka jing dawa ka long ban pinstet e ka jing pelat pisa na ka benta ka buy material halor ki babun ki jing tray ki bdai na ka benta ka jing pen trailing ba ka scheme shis pas ni. Kila dawaru na ka benta ban ya rap ki nong rep ban kentiu halor ka rep karyang da ka ba pendon kami ki sembai bar kasbo na lor ban ai ya ki jakabo bat ban ya rap ban kit ki jingmi syaki yau ki han. Syuk-syuk kaseng kaladawa ban bu ya ka x-ray machine halaskan CHC na lor kiway ki jingdon kam. Kasunjuk kaladawaru ban wanra ya ka CNRD block hagatan namdong khanduli area syuk-syuk kaladawa ban penbano ya ka surok NH Singh na lor ka jingdawa ban wanra ya ka National Law School. Kaseng kaladawaru ban wanra ya ka Government College ha East Jaintia Hills District. Dulu yau siap. Hai, ia gini lang bagi MLA badan burom jongi na po Regentia. Nadok iba long ki kabinet minister bagi secretary lene ki ba don naga sarkar bagi bomba naga sarkar ro boro nyamot ilong ban persinaw ia gini. Regani ka long kum ka review lene ka jing penkan mau jongi ia ka sarkar bang iba ka por jong ka sarkar ha ka jing bagi election. Kani sarkar NDA le se satangkat tu kan ni benai kan point no siapa kut no kani ka sansnel ikwa ban penkan mau sa lengbau CM bagi bagi MLA jong inang te ki minister jong inang te ro ira penkan mau lang ki don lang iban ni habaro kiliang jing dei bat kini ki kam laban nang pulut terliang lebang nang pulut kani ki ilka kabla jak klub no kajing cak klub jong kani laka mentang idang wat ya ka ka daw bat kan kurkom kisnong na sedu mau jam bat kita kisnong kum ka psiar khat kasla bat ki wi tu kisnong ki badon sate ka bomut kita ngingim sem la klet yaki ngirang don ya ka stri jong ngirang ya wat hi gilan panirang pesngau cak sarkar ba ban wanra biang yite kisnong jongi kisnong khasi jantia jongi ki bola syong de kini ki jai penriu khasi jongi bikin wan biang support jong ka jantia hills te ye kani ngila pesngau bat lengba ki seng ki ba pher bat ye kani nakaliang jongi kum kirang ba snong ni airo ka jing support bangila don bentaro akaban kersan ya ka jing yai lenti ka syakmat naka daka seng ka bangi ai kerteng daka wei ka bai khot keluk ka ba khot lung kot no jak bom te ye kani ngila yai lenti hi bat ngi karparo ye ka sarkar ha bakin le biang sesisen ban penbe yo pun sam bingim dai ban klet wat tang silang khot ka khendeu jongi siapa gi benta gi bah bak asam ngi dai ban wan ra lut ya baro kamtam ya kani ka ilaka raliang lang bang nang pulut bagan long biang ka ilaka ka ban im bat ki daloi jongi ngin sa jet bat sapan thamai biang kani ka de ka jing thrang jongi kum ki pa jong ka Regentia he bro kowe bat galas kain blok ngile yo i bat kila don ro ki riu rang ba nadu ilong kemi long kpa ki bayo award wat na ka central ka bomot nadu presiden e kumta haka jing dai bar kani ka jingrap ya turmeric le new sunrai bagi ong bat ki wedi ki jingrap te ya kani ha ngi karpa di ka sarkar bakin penrung no ha kani ka thup jong ka akro turmeric ka badai no ka thup ka ban wanra ya ka development ka ban nang penro susu ya ka kom ban rep yu sunrai bagi dai ban tip no ya kani ka snong rukum ka wei ka snong ka kerpang ha ka jing dai bat kani namar ya uni turmeric ba mi hi na po na ka lakadong bat kum jo na ki snong apo ka las kain blok hi kimnola ban jer kerteng ya borok khai kamu long bapau nam tam hapo jong kiri India bat ceki wei kiri jong ka perthai te ye kan ngi kwa ba sarkar kan penrung no ha ka thup ka ba syakmat do ka ba mut ka bangi tip lang da ka kerteng ka ba sarkar kan ai khanang ba ha kan ko development na ta ka rep riang kan nang ki am ke jing mentoi tai ko seng blok ri Regentia ba dia ka jela mi khalia ba ko wei bat kun ta ter wan chaduk ka country jong kiri India kini ngi terang ha ka jing dei bat kan ni berbaling ila shuye kren rai da jing tho ngi klem ai na mar ba kidon ki seng nong rep nang te na po Jantia Hills
ngimut le se yo da ka ai ka bagi ai klem yo ban ya pe ya ka ai ka bagi lapa ngi su review yo ngale pun kan mau bagi ai ka reminder yo da ka bagi ya kren da ka ktin ba ya ke kum ba ong no horticulture ba kinu ki jingrap na do kum ta ki jingrap ki sentiu ki skot bat ki jor ki jeb na bat ki ai ki long species ma ka bomot ki ai ki jingmi da ki jingtung jing tep ba ban wanra ya ka ai ba ka jimuntoy le ni ka jingkiu ha ka rep ka riang ha po than la skeng pat kum ju chi ke wei ki banta jong ka ri jen tia man ta ya rep lang hi barok khoj ki bagi than nam dong ki ha po jong ka thal skeng blok bat cha kli riat ki than kum te ki than cha ki liang sai pung bat ki wei ten rei ka long ka pau na me ka long ka skeng ba ki ni ka dang ka tiu shu pen kan ai ka jimuntoy leng ba ka jing kum ki kan ja training bat ki ai da ki ni ba la long expert na po thal skeng blok chi ke wei ki banta jong ka ri jen tia